Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Dr. Tebor Rembai, Ubashakri, Bethany Hospital Shillong, ulapan pau ke jingbam sengola nget, bakat nat ke koi kekia jong ke sarkar jela, kan penpena bau layo biang ya ke jingpang COVID-19, hadien beradap tes biang, ha kasien ke baar. Uniu Dr. hadien bola syak sumar kerpang, ha Corona Care Center, kemudian ha Sauli, ulapan pau kertang gilade hadien bau layo ya kene ke jingpang. Namar bau sengotu, bau dan ya kemat ke basyat ke baklain bah. Ha kaji kena bat ke Batisi TV leng bak ke telefon u Dr. Tebor Rembai, ulapan pau ba sengola nget syu ba unyo biang ya kene ke jingpang, hadien bak ke wei kenong pang ke bala ula sumar ha Bethany Hospital Shillong, kalangat ha kene ke jingpang. Ulai tu rubah benaya yong arajar arpo uladap yo tangi kini ke jingpang bat hadien bola pendap ban syang kuarantin kat sausngi katnat ke koi kekia kala phalet no yo u shalayeng hadien bola dap sa ha Corona Center ha Sauli andre menta ula penpa bola that ban sa biang ha kini ke ju ka jaka namar usngutu sha halade bo dan setia ya kini ke jingpang ke jingpang ayo na ada bang pek nongpang apa hospital dan bani you don way nong pang bawan ba shu penyiar pre gumdo ngapet kita hadin katu isa develop fever isa tak le test no yai dai don ka jingshit dai yo jingshit hadin nga pa le test ya katu test corona dai pau positive ang tu test report corona te mas le nyor kum tu ka simpor kum ba arsni itu hadin arsni menila that latest ingin satib ba dei positive corona positive kadai kena tarik kata poro pipet ita inongpang ngape te nongpang arthu but arthu ngape iwan no daw ba ipri penhiar kum tu arthu tarik Julai arko Julai but arko Julai te dan mit untuk ki don ki doctor jongi ha hospital di phone ba iong ba don fever ba don kishir ti ngaong kata te ba bo no se ta isolation ward jongi ka don ka ward apa Bethany Hospital ka bani la kre kerpang na benta ki bani suspect la ni ki pang corona gitu ki bani mut bani tharai dengi tharai bagi dan ya kata jingpang ni mut ni suspek mo ti ni shift ki hangta gitu ki bawan teng gitu ki bawan apa emergency ro inju sha ada bandrung ni syad bo ni la ka jong ni dan ka fever clinic gitu ki badan jing shift dan ayu dan ata clinic ni syad shift ki nongpang sha kata ka isolation ward kan kata ka isolation ward dan da bala bandrung manu ro nila lock nila close nila shna ki hang ki jing yu bandam yo rung manu ro hangta like no tang gitu ki ba le di ti to nila bo i doctor nila bo ki nurse hangta po kata ka isolation ward jangi te itu inong pa i bypass no i kita ki ya kata ka rule jangi nakadaw ba iwan ba i don ka pre pen here so ngi klem budur ba inyo kata ka jingpang corona na marka de ka pre pen here iwan so ngi bo i hawat nga pe i hata artho tarik janmet chi sen but artho way step ro nga pe i but janmet ro nga ya raw nga pe biang ai ti hadin to pat hadin kumar kantai aim to show baji e janmet ki phone nga ba iong ba itan fever ti namar ba ka ni don jing shit mo ka fever ka jing shit te na ka ba don jing shit te ni nga ong shuai paracetamol shuai ta hadin nga syong prakash pang ong kambare ka ba ibo no isha to ka isolation ward jang te ngi ship no da med ya ka med ar po wei tari te na do ar long nan yo pe chu i hap chu ya kontak ba lang ba jong ka phone ba itu doktor ba don hong to ar ni pha ka test to ka RT-PCR spot ni grim then ar lai ar sao tarik janmet ni yo ya ka report ba yung nong positive ya ka corona ar sao hi kum to ngaro nga
sim shuti na chong lo yeng na sem lecture sa hospital ngau salia na mar long kuta nga follow up ye na yeng na chu ki report ki ai report na ki tai ka ba i long po hospital nga continue ban ai ki dawai ki ye nang ba ki tu doctor badan po ta isolation ward ta even le ta thì itai nong pang mentai la ko jing le show na plan ban discharge ni la mut ban discharge ni la like sarkar na kaliang jungka dan follow ya ka bala ta ka sarkar ila de tidak tes ila de ro di hadin gato nga yung sim chuti no te yala de pat namar ba kadam ka nga don ki antibodies nga la hatu ka singi nga la test no ki antibodies jong ba nga le ka we ka CT scan ni ka shadem namar ba nga la de pang ka pneumonia na April te ka tu na April nga pang nga la pangcur ba to ka por nga la kila ready lut kila pen kre lut ban bo no yang apa to ka machine ka ventilator ka to mo si kumno ya ai kita wai into apa Nazareth Hospital ka to po se ngap yang nam to nga like not na ki machine ka la don hat benda jo nga hi bo ta arni bo machine ban kre tigi por ka to ki ndangi le ki test CT scan gitu ni lapa gitu tentang ka viral pneumonia hangni ka por ka simbut hadin mangala det expose hadin mangala det sumari Dr. Sailo ibala klano se nga pang ya ka jing ayo ka viral pneumonia ni ka viral pneumonia ka dei ka covid pneumonia dei ka viral pneumonia he te ila test ya gitu ki hangtung ila tha ya ni ka RT-PCR jangan atau tes corona. Jadi itu nila tes ada santen tambah nila mud pada ke corona sampai kena tes santen tanwat klempau atau kapor tambah CT scan keteni bagai dari itu ki corona ni ya. Kene ka ni tes gitu ki antibodies ke jumut lah tangi pang corona in develop in yo ki in kamet jongi kan peni antibodies sahato ka por ngala tes kila tes yang apa na deret kumba sausi ne ki tes ki antibodies ki long strong bha ki klang bha ki antibodies apa kamet jonga ki IgM si kata ada ka story bangat ki hospital po Nazareth si ngatia na do sa tarigu April hado ndru tarigu Mei asni ngatia apa Nazareth di ngala kambiang anpa normal tambah ngala kambiang discharge ngan druteri napo Nazareth namar ba kitiki CT scan kitiki antibodies jonga kitiki long positive ya ke corona ke sarkar kamsha yang abandek sayeng da pha yang shami shapo corona care center apo mati namar hangi la don ki doktor ki ban one check ya pi ban monitor show yang ya po mati nam da ka jingpang ga jonga di masa ni na do ru tarik jong banai me hado khan yo tarik jong banai me di ki na test ya ga to ka antibodies biang ki test ilap ba kala ka sa tang khan dia de ka jimbot ka IgG galang kalam kata dengan sane ba ya po met jonga kata ka IgM ka sa kan dia long trace kata ka IgM long only trace in that test di ki sa yupat ki sa discharge nga nang ni na po mati ka khat nhiều tarik jong manai me jar artho de na lek sayeng hayeng ro ki klem ong ba ki dang pha ban song ki klem ong re nga ba biang yong ba dei ban song quarantine ju so hayeng nga lek sayeng na do khat nhiều manai me na song quarantine hapo yeng hayeng la jong ni na pen kre I lok jong ai la pen kre barok pa ki ke jaka sa jong la ka jong nga thia ang ta nga thia na do hạt nhiều me hado nhiều tarik Jun hado nhiều tarik Jun nga sang ta ka kamera quarantine jong hapo yeng di haka sao tarik jong u
na June ngamut ban ngana plan no ban le pek nong pang no na mar ba ngala biang ngam so don e show ngala se ki test antibody na test kata ka CT scan atau ka por i ba gala ngam pa gala ki antibodies ki don stang kata ka IgG kata ka IgM ba dai ba don kata ka IgM ke jimbut ngadang la ban penyakit jingpang sikiwai kata ka IgM kam don show ka don tang ka IgG la ka don tang kata ka IgG ka jimbut ka jingpang kam la show ban rung ha met jonga la ka rung ka po met jonga ka jimbut automatically ka tu kan jam tu kan nam la ban penpang yang ala ni pangan pen sapriang sikiwai amar kata ka IgM kam don show po met jonga sing ka CT scan ro ka peni ba ka nong kumbang la dai pu 100% jimbut katu ka la ja kata kan imunnya tambah ki don pat kitu ki sok kliang gitu ki 100% ka la don ki la sa gitu ki sok kliang apa ka ki long ki tor jonga ki don ka di sok kliang di nga join duty no nga pek nong pang no na do pratariku June na do pratariku June nga pek nong pang do hado kata ka arp sa tarik jong July kajian no kumta ta nga chong jing no but hadin katu pat la ya pulmar no katu ka jing ya yunto ka way positive ka way negative ti gani ki jing test RT-PCR la dangi ya pule tha la dangi pek tha ngin lab ba la da shan ko siapa Amerika ne siapa India ne kam da dei ka ba ong 100% 100% kita ki balong fall positive kejongaro long day Schwaben declare yang abang ada positive case day ban retest day ban test pa ban pe kumno new brew bang ila pang bala dat pa apa corona care center bala ngila monitor ya ta corona ki antibodies corona kumno na ban long positive yang day ban ka sarkar ka day ban perkat asin ken Schwaben ayu yang Schwaben test yang Schwaben declare yang Schwaben benar bang ada bapang corona. Mlele kata minta te mlale isu na maring mla isu ban Chin ya kabala de ban kelai kabala de mila kala bala de haga tu haga mit ni tes haga art pandai tarik tentu ka RT-PCR collect gitu ki staff ki ka sample ki shim ka sample ka tu ka swab test ka tu ka jingle ka ki shim na po betni hospital da ki staff jongi atau ka singi art kundai ka mit laito ku mashko baji e da mit na yo ka report ba nga long positive te hang tu ala yo call na ki sarkar na i Dr. Robert badai DSO jong ka Shillong but nga yo phone na i Dr. na i DHS i Dr. Amanwar ro yung yang ada in papa ambulans no wood ban lek shaw yang ana jing ti kumba arbaji gawan ambulans le nga di lek drop no yang ya po mati ya option yang ong pe pila ban lek civil pila ban lek bethani bat pila ban lek mati ti ngapat ngamdon ye de ban bangapang lempang nga ko nya klain hayeng banga chim shuti nga tre nga ta ki kam yeng na pet ki kam ki hayeng ki don ki mga bat ternem ki banga shnia ki banga shna ki budget ki bape hayeng to banga chim shuti kam lele baro chisni ya ge se balai banga lek ti hospital shu decide na banga lek chani po mati na di ban bo nga ni po mati absteng na po yung may damit na la don na do hadin ka tu hi ka tari ka mit light thu ka la light thu wi absteng se light thu wi pat ka sarkar ka government ka pai ki bru chongka ban wan sim sample na nga ka ni light thu wi the light thu wi ki collect sample maki ka sarkar ka collect sample na nga ese ka antibodies jong ka long positive for IgM bangala keren meni kata ka jinglong positive IgM ka jimbut ngadon kata ka bor ban yada neki corona kamet jonga kamla ban pen sapriang corona la ne bangan yo corona biang badang adon kita ka jingdon kita ki IgG ki jingdon kita ki antibody
kum siapa dekar bagi la le ka to ka plasma therapy ke jumut ngadai ubri bala ban ajing pen koi iki wei jumut nampok kamet jongang ila ban sei ka plasma dan ka snam ban ajing sumari gitu ki bapang corona idon ki bapang corona ki bala khamjur ki sei ka snam jonga ki ai gitu la da ki ya gitu ki badan antibody kata mentaro ki le siapa dekar kumta te hangni pat hangi te kampat don kata ngasarai ke government kala mut ban wanra kata ka plasma therapy hangni ha Shillong kumta ba la i kubor la det te kata ka sni lai ku wei kila test yang apli ki pha likely the way kata antibodies sabalong positive for IgG no IgM ka IgM ke jimbut bangadang don corona ngala ban penyakit iki wei ka IgM kam don sure te kata ka antibodies IgG tegi pa ya to swab test ka way gi pa po Nazareth apo Nazareth ka dan ka CB-NAT kata ka CB-NAT ka dei ka screening test bat ka dei ro ka confirmatory test kat kum ka WHO guideline so ki pa apo Nazareth ya ka to ka pen pa ka long negative kam don da te ka way bat gi pa po Pasteur Institute te ka to apo Pasteur Institute ro ka pau negative don da te mentala dengan perkat kita ki jinglong baro khoi kita te habanga ong kata long wat ha Amerika ne ha po India ne shani ne kata ka RT-PCR kala ban long fall positive kan mur le long ba ka long 100% ba kidon ki case ba ka long fall positive kumbengi la i ka to ka recently ka to jong i wei doctor ha po Nazareth ka to ka jo ka case kila phatet po kani ka negrims kalong positive Nazareth pat kita sa hospital la jong kalong tim te patient ro imdan symptom re ero hayeng umdan ni bapang manu ro te nata ka daw long Nazareth ka challenge government ba mla ra ban long ka report ka dei fall positive te ka government ka ngai kata umot ya pi pada pimla ban ngai ba pinyo positif margi lo ka bakla namari tinggal example kita ki fall positive rong ga to ko por ngila active itu be ya por robot ro kala ki ngai balong fall positive jong itay doktor hapo Nazareth hospital ro ki ngai badai fall positive jong apa ki ngai badai fall positive na lor bakalong negative arjaka na lor bangadon gitu ki antibodies long ga sarkar pat kam ngai ken bagadai fall positive ka insist by no bangadai positive case ke wanra yang asani ki contain my houses ki la contain ga yeng jonga ki la seal ga yeng jonga ai long ke ki ayu ga kam dalong ya ka ai barok pa kam long consistent ga ka rupam ayu da kam long consistent there should be a consistency kan dai bandan ka ka jinglong baik renti ba la dangi ong ga dai kumne but ting long habangi la tip bagala ban long fall positive te ting haban song tho ba o ka la ban dei fall positive na maring la te ka me ka antibodies la don ke ni ki ki bala don ki wei ki test ki la kim power te andong shu kumno kata dei ka story mentang adon hang ni ha po mati mau diang ga ne ka quarantine center ang ni kia one check kia one kali hi mangasni ngapak ngam dan ai da apart from tanggawe ka banga system ga dei ka mental depression namar ba kani ga dei ka sen mar bangan wan tia ang ni ngan tia marwe ing song marwe haba marwe dan ki jingbam ho kila penbiang ba sarkar ang ni ladang ipek ki jingbam ki jingdi ka ka iparo hoi la biang ka cakasa ka jingtia ka jingden tangba yanur ler pin ba me kan ga jo ga jing ba na do khat lai tarik april na tangba me ning jing ba na mar nongkong na ta shwa po bethni ga to ko por ni por badang ton dang imi doctor sailo ni sumare ini sa ang to sita yo na do to ko por ngas da ka sarkar kala supply ga ni ga bam ho ka sarkar kala le ha pan penbiang ga bam kati sambalong ban ba ni ga jo ting ka ba sa ngamna chu ban dai je se ni ga bam ta shikawai ga bajin jare but apart from that kadai kata ka lor kata ka mental depression kata ka jing ta kata ka mensin kata ka jibing ban shu sa ko tajo kata lor kata ro dai ka sin ka baar kani ka jing pang corona long tang ya ayu ka long big long either baki ka wei ka lai ka
jing bakla ka dei ka banong pong ban pha yang hang ni corona care center ne ka dei ka jing bakla ka ni ka ba ar ban pha yang hang ni nem tip ka la ba ka wi ni kita long kan dan bai ka jing bakla jong sarkar ban pha yang ar tin hang ni na mar ba la de ki pha yang a ki wei ki quarantine facility gitu kum shawai ba shu pen sa kum to ta to ya to kum wei ka ni ka dei ni khot corona care center nga song to na ra ki la song to na ka kantin ru ka jing mut ka center ban suma re ki bapang corona ngala wan ta ang ni menta la artin hagini ka wei upnai me na ro tu tarik nui hado khan new june khan new me menta pan na live to tarik kala long live po wei ki la ban bo biang ni ngala biang ni sai doktor ki kano sa kano sni pi option ha te po corona senta kat kum ka rule ka ain te ngahapan syong khat saus ni kat kum ka rule tamba kata ka rule pat long ka dei gitu ki long true positive gain ngapan ngam tip ngahapan syong bai ni em do khat saus ni ngam tip ya ta te doktor haba pipim dan shu apo menta pidana corona senta mo kadan ang ka jingta haba pi kum doktor pim la shu ban pet ya kinong pang apo hospital jong di bon ba kadon ka jingta na mar nga tharai pi sa yos no ya kerteng jonga banga pet ginong pang gibon giba phone gibon giba yu na mar asek pet bon ba ginong pang giba keleng saudong ka yu ka ri khati jantia jangi hado menta nga syong hang nero nga klem syong nga klem syong re umne nado ang step masang chi nga play ka phone sila bon giba phone yang ban keli ngan di dawai kuno idon ginong pang nga giba bon nga hapan yarap ya ki nga hapan ya phone nga hapan phone ngahapan phale kita hadin madat test ki jasa WhatsApp yang mentara no do meni step la kumno la shikong mud ai la dot baka pek kita ki report kita abang abata ispang kita ki dawai don giba la rim ginong pang bo mentara mar bakila yo ya ka phone jonga kila phone ban keli yang ada kita dawai ben di tengah kumu dokter namar ngamla bandun po hospital nga hapan yarap hiya ki don ki pangapa po hospital ru tang basya po hospital ngamla ban le namar ba la don ki wei ki doktor ngamla ban ya ai idea armut lain ngut ban ong le tunta tengah shu ki nong pang ki wei ki doktor ngam dan le re namar nga ko nya klan nyam dan le minta piang ga met kaphat ngam le except ketika mental depression ka baksa yang ketika jingsia ke jimut berkat nakata bang haban wansa artin ban ya kani gaju kaja nadu katlai april tangkata hi ke pendik ya yang ada marba kabala jin lada pi lade kumbai yongi ba hek to wasni lade ba pi if you put your feet in my shoes then pinta song tho lada pi bo ikitiak jong pi ha ke duty jong ada pi yeng ha ka jaka jong pinta song tho long kan no ba jingta ba pin na yu ni kum ngapat kum doktor dong ngasung so ngahapan maintain ngahapan pen ya lade bat ngati biro no bandi e gidawai so ngahapan di gidawai ban pen jai jai ki jimut ci perkat jonga bangan nom bakan nom long kumno yang ki yu ki mental issue to ko be doktor kerman skam ba pinyo no ya ga ikon klai mana ko nya klai ni apa tang kata ka jiko di klai gede di jibut berkat kat badan ton nang ni kata ngamla raban kat badan ton nang ni pilati di long na hab ngamla raban ong bangan ko kata ki tension ko slai jong ha kamet jong ka biang ngam don ni nga biang mentara pen don bok ba nga biang mentara pen ndai da kum to benai bala tet pada ba ong ya tiba Hagapor bagi wan kit yang asani siapa corona care cinta anju tarik menai me nga kenmal to kapor ngam la nya ire ngala jan tukut mensin nga haban Q second floor namar kani kim don lift hang ni but kim don wheelchair nga Q ya kani ka jaka nga snow kumbala jan tukut mensin to kapor minta pat ngam lele nga ko nya klanya ya atem biang hi tang ki tension ki kuslai jimut berkat baku mu dokter halor ke start ke tip long ngadang sya long kum ni halor ki ba la dei ban smutho kum di bastat ka saing ke should kadai kat le ban long kat kum ka saing kat kum ka start sayan tang bahang ni pat long more or less
ke ayu ke ya jakum ke ngamut padi kita ke sebut ngalak dei be kita hi la re haban su solo Hai ta doktor, tak boleh sibun. ke boleh sibun